出国那个 Schlemm 中有农山戏嘛。Kesenong nong jerong, kabala banana bat kering, ya kibabun kinong jungok kai. Badi kabala tipru kum kesenong kaba mi kasngi, bat kejaka syong kilo. Kan sayo ban penlong ya katamasa sok nyam tera, hau rempang arjar arpusau. Bat ya kini katamasa an penlong dek mau kenreu tourism sociable society, haringkat kadorbar senong nong jerong, lingba ka jing betin lenti lang UMLA ka mau kenreu uba bantedor lingdo. Ia kini katamasa an penlong ka kendai bat ka shipotrik rempang arjar arpusau, hagawai ka jaka ka ba itenat, ya ka ba ka kerteng latip kum kamadan wei lingkut harut jongkawa umngon. Kumta kum kejing penkrek ya kini katamasa nakaliang uba bantedor lingdo MLA haga arpun reutrik unok pra arajar arpulai harengkat kinongkit kam ke dorbar senong nongjerong bat kinongkit kam ke mau kenro tourism sociable society ulalet sekesenong nongjerong ban pej ya ke jaka ban penlong ya kini katamasa sok nyam tera bat ban sengotu lepa ya ki jingdon kam ki babun nakaliang uba ban tedor ula penpau ke jingkemen ban yo ban penlong ya kini katamasa bat kini kan nang nyerap ban nang kenteu susu bat ru ban penyat yo yu sok nyam tera uba mi dan nongjerong nalor ke kam jengok kai perthei ke baki breu kira tip ha syapang kasnong nongjerong uba ban tedor ula ya thuru baka jing penlut pensep kan long ku bakhat san lak tingka ai bat yakani an sakershan lang de sarkar jilla lingba ketenat jengok kai badru menteri rangba nalor mau kum UMLA katang. Jerong pada impiar nai, dah kini kiskum majrong. Dia hati dongi. Kata telala babu bisa ni. Emang ni. Memang boleh pedang betul. Ini cakap bukan hek. Mati song sana, mati song. Song cakap pula keluar. Keluar dengan dia. Sikit ada ni long nak. Pedang. Kembang. Naik komdon. Khublishibon nakaliang jongpi ki perlok media ki bedon lang rengkat. Nakaliang ka jongi ka MTSS bat kumju bat ka dorbar snong nongjrong ka jinglam jong sodar bat ki executive member jong snong. Yedon rengkat lang hang ni hapo kani ka snong nongjrong bat khamtam hagani ka jaka ka bangiwan inspection mata sengi ka bangi thumu ban pelong ya ka kani ka Orange Festival so nyam try festival ka ba ningkong hagani ka than ka jongi bat khamtam hang ni hapo nongjrong ka ba PE ha saudong saukun jong kani ka jaka ka bangi don menta kidon ki dingso nyam try ki ba care saudong yangi ti dayna takadaw ngi lay perkhat bat ngi lay sim ya karay bangin pelong bay hakani ka jaka khanang ba ki breu ki bawan kin yo ya kita ki dingso nyam try bat ka juk por bakin yo ban mat shisha hakani ka festival yo so nyam try bumi nang ni napo snong nong jrong tingi so comment sikadai pementas ngi don ringkat lang bat kinong kit kam jong ka snong po jelam jong sodar nang tangi don lang sodar snong bamarjan nang ni sodar snong jong ka snong jongsha iba olet belong jeng sekretari jong ka maukon ro tourism sociable society bat kumju sodar jong ka snong karang bamarjan nang ni idon lang ringkat bat kire orang ba nakat han hi barok ki idon lang hang ni i sodar snong barim jong ka snong pengwat belong i presiden jong ka maukon ro jong klik nong sungchar jong maukon ro bat kumju ki samla ki baikit ya kam ka jam jong kani ka than ki baik jongi ti ka jingwan jongi menta sngi hang ni hapo ka jaka khalong khanang bangin sung thu bakuno ngin perkhat na ka benta kani ka event kani ka festival ka bangin pelong ha khandai bat shpho tarik ubanai February tadai na ta ka daw bangiwan ni ban wan pe ila jong khmat menta sngi bat ngila dap da ka jingkemen bat ka jinghun jong ka mensim ka jongi bangi i ya ni ka jaka jing itenat ba kadai ka madan ka bala biang ba bana kaliang ka snong kamdon kanu ka jing khonyo
kajingwa ringkat kajing trelang bat ngi ban promote ya ka tourism ban promote ya unio uso ubami nang ni napo ka snong nong jrong da kajing hon lang bangin la ipet ya kani kajaka bagani kajaka ka babiang tam ban pelong ya kani ka festival ka ba ningkong hakani ka than ka ba ki jongi ningkong du hi so bangin rai kani ru wilaya perkhat lang hi bangi don kam ya ka support na kaliang juga government te na kaliang government ling ba ka tourism department but chief minister hi kiban ai jingarap na kabanta kani ka festival ka jongi namar ba mdai tambangi ong bangi promote ya uso apo nonjrong kajing tumu ka jongi kalong bangin ailat ya kinong song snong jong ka than mokro bro ko wei bakin showcase ya ki jingmi ki babon jat ki bami na kani ka than ki jongi ba ka juk apor pat hakani ka festival ru ngi ong balingi don kam ka support na kaliang jong ka government financially kalong ba kini kinong tem tenrai ki badon hapo ka blok ka jongi hapo ka constituency ka bai jongi ki ba pitip katuka group surna nong kendong nang ta ki batam mi jingrai penne pensa jing long tenrai jongi lai trai ki bun bagi group hakani ka constituency bai jongi tingi kwa ba hakani ka festival ngin island yaki bikin one time in penbiang mangina nong syadong kinwan ban perform ban pen iya kasap ka bakidon na baro kat ki badon ki balabiang ngin island lut lada day arpo laipo saupo teliki group ngin island bikin tem hakatai ka festival bikin showcase baki beriu ngin i maki sung tenat pi makai ni kisngi bamenta pai wat chapo sorru ngani tu ipi kila invite lan ni kila khot yaki ki haya yaki bakin wan tem katu batem hapo khamtam hapo kesngi bayatho bakin tu kurim ti shani ni tu ipi hadu mentang idang penek pensa ai katu kam bagi yatem hi ki batem violin ki batem gitar doitara kum kita ki ke ibro ti kani ka de ka wei ka ba ka platform ka bakin showcase hakani ka festival ti de na ka daw ngi don kam ya ka jingirap na kaliang jongka government mut ling ba ka art and culture ling ba ka tourism bat kumju na kaliang jong chief minister ban ngin dala ban le bahai kani nang ba kani ka jing pelong jongi kani umdai tang bang pelong la dap no bat kani ka jing pelong ya kani bakan don ka jing mi mu so bon mi nang ni undai jing mentoy ne ka jing mentoy na ka benta kinong song snong jong ni ka than ka ba jongi ka tai ka de ka ba ngin selek ban pan jing kershan bangi kwa bakin yarap lang dekat ka jing trai lang kamtam bat ki khon samla ki bai promote ya ka tourism apo ni ka constituency ka bai jongi bat kumju kamtam bat ka snong nong jrong isu komen sikat dei ba ka snong nong jrong ka dei ka snong ka bakloi ban pediang ya kini ki ai bangi suthu na ka benta ban kentiu ki imlang salang ban kentiu ya ka tourism hani ka than ka jongi tingi su komen sikat dei bangim don kam bangin daya thu ka nong jrong ka don hnu ki briu la tip lut pindawat menta lingba ka tourism department lani pindawat menta lingba ki briu ki ba wan kai na keleng ka ri na benta apo ka jela jongi lani na ka ri india ru na siliang duriau ru ki briu ki tip ya nong jrong ba ka don kata ka sunrise ka bi tenat ba mustap tang menta ka sngiru na try bun briu bahasa ni sipo nong jrong ki bawan pila sutu ba ka ni kala dei lupa ka festival ka ban yarap bahai ki briu bikin yo ban yu kejat sendon hang ni hakate sngi bon ki bangi temu ban le hakate sngi tamangi ban syong ban perkhat namar ngong ipi ngidon kam ya kejingrap na kaliang government ni dokumen ba na kaliang jong ba pol kum tourism minister ola kloi ban ya don rekat lang bat ngi kasngi ba ple sedang in one ban ple ba aju ko por ban ajingrap ban support na kabantakan ni festival chungi nyebu ka budget kum tahi mdai ban dunai khat sanlak la bantam dunai kata ladadon bawan approach ya syaka society te katangin saya perkat dari bedai na kene kejing temu jungi ka dai baik bangin promote yiki badan hapo kamau konro constituency bro kawai tambah ladadon pat bawan ban approach yangi ki bakwa banwan ban yadon bentah te kata te prado prasnam te ngimla ban kentai bangin pediang lang ini pet da kumno bangin adjust yaki slot pat nama pila stu kinbon hangane singi bantam kamtam ka khat khandai tarik in ai khambon khandai tarik dan makin don ki ban bawan nabar impar rai tamangila da bekran ki nong rai ki kaitor ki bapaunam na po kejala jungi banwan ban perform hakate kasni Nakaliang urang ba snong ka snong nong jrong uba pensyai sendiri oriatho baga jingtmu ban penlong ye bakum gede kata masa kaladon nadu usnem 8000 khat pra Henry kalat kampat pli ba daileng ba ka jing simkhia jong MLA uba bante dor lingdo
Makalayo ya kalat ban pen I ya ka snong nong jrong sa ka perthei ha ka balasna ya ka jaka pet kai ka ba kring ya ki breu ban wan pet lo ma dia ka jingmi jong ka sngi ha ka por minstem. Ka snong nong jrong ka dei ka ba pau bha ha ka jing pen mi ya usok nyam tra ban na pedeng ki snong harilom khasi bat jentia ki ba pen mi ya usok nyam tra ka snong nong jrong ka dei ka ba kham kerpang namarba usok nyam tra udang yat yo ha ubnai balai lani ubnai leber hado ubnai basau ni yayong ka jing penmi yo sok nyam tra di nongrap jong ka snong nong jrong ka long kum basau po 1000 metric ton shisnem uba senjeri ula ongru bagani ka tamasa kan pelilat ki nongrap sok nyam tra ha ka yo ka han bat ban rep yo sok nyam tra namar kumalong menta nong rep ru kidang rep klem kanu kono ka jing syampang ne pan rep janai. Kani kam la de plan adus ne marcha kat prah. Tena kidau ki bam lakiar siam laple kala klenti. Te dail ba ka jingwan jong i ba banti dolong do. Kumu lokal le jungi hang tia bertap bagi yo menisong. Te la ka interest tom jungi la yele ndo ban kentio yang ni tan jungi ba ka tourism. Te hak jingya chung snam na wes snam chung snam te kum baka pau sai menta ba ka nong jong ka pau ha bade baka tourism badon ka viewpoint yang te bagi brim step one page ya ka sunrise te sakawai pada long bangi pelong ke tintu jingi pelong ni kita masak long ba uso nong jong de uso la pau po kali si jungi mau de uso uba mislam do hiyo ta hadu teo kadu chung prai pro teo nong kong atau tayo kadu cumat bar katayo nengkong cumlai perel ba kibre bro hampo yo kidangong bayo deu sonong jrong te kata kalong gajing mang jungi kalong ba ngin pelong ini kata masa te kweru kalong ba da kajing don jong ini kata masa kalong ba kibriyo bawan nang ni kalong gini isya yo tok sonong jrong ba mi ni posno jungi ba kweru ba kinang plilat syu ya kinorep jungi ba kinang kim kia syu ya kinang rep su yang tra nama kumba kalong himenta long unong rep pasno jungi long ba rep so intra long kadang dei bekspa mariang kapa mariang umpat da sumbar ba do kata taru tedeng ba kajing don jong ni ka kenca tamasa kumde long ba ki ofsa ki bede bawan ne long kinyo kaji kai kan namba kan kita masak long ba kumdo kinang man rep bandang ba yo ni so kata korkom ko bedai kam tam male marketing yo so tiki kajing mi ki bono so mamentang ide so ani ide be siyo tang do so teli ba kidang buon pada sekiwe kelak nanti bangi pendi ang show entra lembah kajingwan jong ni ka tamasa show entra kindon ki officer ki ustad ki scientist ki ma ni ya kajing long jiman ni cika ni sayo pada ki training beper ke ba kingon samla cui ki sayo ki kam jam boro sakweru kalong ga dag jinon lang jong ni ki stodas nong ki bombarjan ni mo ki batan bentalang tourism lembah kajindon jong nong jrong long kan kentiu lang ya ka jela ya ka makondo ya kuwe mari ka jela jungi ki kuwe magi ceka cekap cungkai ne po makondo gibon teleng ba jilon jokso yang terang ne dan pas kuwe be ceka sini sa kuwe mo bagi brio ki bangin suki sa taksi ba spang gajing ruspa jongga ceka cungkai ani thai makondo jungi long ne mo nama ba ngi yang ne ding ya ka rep yang tra jungi ka palong janai kau ke training labun sama long banduyap panyan bani compare begitu pada yang terak long impat diu kidang seniak be kami mariang long seniak be kesebo ke ba kemariang ai ta kecing bengkut kata kecing sumar long impat diu cu i be kemariang ba long su to ka don ka jingrap ini kirim bai kecing tung hak traju sen perang ni mengilong profesional tang impat long kan hakini ki mentau senam te kumba average ta sispa teli kali don baik bagus bat kibriyo te kibriyo ngam nang kan ma bak sispa teli telong ke ba ken kina kacing sim tiket oh ya average temut hawe ke kali kan no sausan ngut maklirin ta Kidon baik sausan ngut sausan ngut ke ba telong kan no don ko sipo don ko ba melapui hajar uli ulo udan betang ke pos sengai hadu benai prel ma prel dan long bersisnam dum dan muka hak polior hi udan sejrong ke portlang do sipo ngolong ta
temu kitore signawan hang ne bor kini ilo abe pro kisnam polior kini sejrong geraman sini kini sejrong lo tap kita kisnam sini sepo sepo ka kyang ka sisni bai pertelang ber don sepo sejrong don hendak nagaliang gechongi kinong rep hang ni balai ngim pala ban ong ban penyayo ke yo ke biang namar ba nagaliang ki sarkar ki officer sarkar ya ka por ke bala dep kim pala ban ai ke jingi terlang ban nginong rep tat hadin dalah wan u ba ban te doreng do kumu MLA jong ka mau konro te u betin nanti nagaliang kinong rep katu kat ni ki jinyarap ki ban kedowi ki lat kalenti te lengba ke jing don ke jong ni u MLA u badon sya ke jing kli badon sya ka taka ke jing i cngai kendai 4% nyala ban ong bau nong trong cngi de nong rap te na kata ka dau ke por balai dai no ni su syania be tang hi bor le chong kemut ke bor sarkar ki badon ha ki lat jinyarap kemut kampai khamat nga khmi lenti lengba ka ni ka kenti ke bamanta ha ke jinyalam chung MLA chung i ba ban te dol do nga ngai bakan urlong om tang ya kanong cerong nga sngo ban ong kan thup ya ka mau kan ro hi borok ko we kam dai ya ka ne ka ban ong ba tang kanong cerong ka kanong cerong ka sulong tang kum ka ta ka caka ka bangin pediang ka jingi kendulang rai ka ban ya pentelun ka ban pencop ya ka ne ka kam nga ngai lengba ka jingi trelang chung kini ki urang ba trong cái thanh mau con rồi cái ta cái lòng cái chính ăn nuốt là cái liang cái chong gì unong chong te ngay lần ba cái chính don trong khi cùng kỳ press media cái ban pen priang ai chính tip sẽ cái pat cái bên ya don ban talang cái long cái chính cái khu shadow ki ngay cái pat hiru cái bộ một shadow sẽ cái sarkar là cái liang cái trong khi cái ai cái chính support cái ai cái chính cái shan kenang ba cái long cái bị chop là cái cam jing thu jing nong rap namar ka ba nyem la ban suong ban da ka bingin bu be de ka jing khen ka balong tikena tingi subu be de ka jing antat namar vi bro sikata ka por ka ba ni penya yo kini ki marap ki jonge ki so nyam tra ki wei de te nyim da bu i kata ka ban ong ki bingin ai jing khen ka ba biang tingi su antat kum ta he namar ba ka la don ni ki ba wan expect katu kat ni kini ki breu na kaliang sarkar te entai bu de ki ngela su ai jing khan bum ta si sau pho ton e sau pho hajar ton metric ngilong ngila de ai ngila sulim jing khan ko ba kum ta sau pho hajar metric ton hage sisnap na kaliang jong kamau kun ro tourism sociable society ngadai kum general secretary tingidang suya form economic society te but hakene kecing perkat ke jungi ban form economic society mar bangi i kecing ro pa jong ka mau kun ro kumbal ong mene sakmat haki caka jong kai ngidon kiksya ngidon komentar oning ngidon ha harut jong ka wa ngot ka ngot ka don la ka jong ka khanatang ka ba baleng ngwara hane nengkong namar bangi suthu ba ka wa ngot ha bangi kren kada kicing kurkuhi na kabenta ka jelam mikhalaya nangta tang kata ka kacing perkat cungi banwara ya kene ka kacing form ya kene ka MTSS kalong ba namar bahang ni menta kila don ru kiwei pat ki mar ki bangi penmi ne kum kanuksa kum kini ki ong ki trihat mo kitu ki basna da kideng nangta kiwei pat ki ba kum ukek basna na ukurai nang ta u chips basna no sok pan na kakait nang ta kiwei pat dek jing bam ki babon ki ba la senang basna lang ba ki kunhun ki society lene ngamut panong ki self help group lene ki producer group ki bala sena hang ni te kene kedai ka thong ka ba na kaliang chungi kum ka society ngila bu ya kene ka mat ka ba khamat na ka benta ban form kene society khnang ban yarap ya kitu ki ba penmi ikini ki marep ba kaperthai barok kawai kan tip ba ngidon ikini ki mar ki ba kan sai ha kene ka mau kan ro blok kucungi na ki sinong ba pher tekat kum ki long ju ki sinong ngidon ro production ba pher ki bangin sa display ki bangin sa showcase ha kene ka cing penlong cungi kene ka
tamasa ko Orange Festival kabar sedang nak kendai bat sepau tarik. Kawai dan diat syukwa ban ong ifi ka nakabenta ki jingdon kam jong ki pai ba kam tam kinong song snong apa constituency ngi kilabun ki badan kebelas sedang ini food processing but man badan kita masa shani shatai jong ka jelak sya ipoi tinggi kwa ban kerpat ya piru ban wan syakmat but ban ya kendu ya ki nongkit kam jong ka society ke jongi kam tam ya secretary but i ba penbiang senum tu office secretary ban shim ki number phone ban pentip syaki nak benta ki jong kam jong stall but kiwi ru lingba jong pi ki perlok lingba ki media in sa ai ki number ba pinyo ban kontak ba ki whatsapp number ba pinyo coordinate ba ki na benta ki stall nomor ki bun brio ki bala phone yang aru nak benta jing don kam ki stall kenang bangin la ban penbiang kat kum ka jing don kam ki ba kwa stall ka tegisni nomor ka ban syuki sa tegisni umdai tangka ba man itu ya ki jingshna kam tam be dei bat kini jingshna jingshna tenrai jongi sini ki handicraft ki babon ba ki beri jongi badan sap sini begini DNA pada juga por kam tam bat kini ki food processing ke bawang ngamentan ki badan kami ki stall serakin kontak gini kumba arlaingot insa ai ki number chapi sepentip lam bat ya kiwi ki jing pentip pat nginang ya coordinate bat pi nakaliang jongki media kata ai ko suara Hagawai pat kaliang urang ba snong kenong jerong. Ula penpau ke jing diau halor ke jing don ki baket. Yo sok nyam tera nak persok jong ki nong rep. Madula kerpat di ginong jengok kai ban nemket yo sok nyam tera namar baki nong rep ki shanya ban besakun besakti badru ban yo jing kamai. No sok nyam tera ubaki yo bandi shisin shisnem. Ba kwa ban pensengol lomba ke song ki media. Kalau kumka jing kerpat na mata ki turis bawa na posno. Kumayakan mata di kata tamasa so yang terah. Takawai ngakwa ki turis bawa na posno jengi. Kamdai ta yang nong jrong. Bawa lentina duna smet ki sapoi sa kiri-kiri jengi kadingleng nong jrong kabade. Halenti dai. Udon so yang terah. Takma ba umne so yang terah bagi thung kele ba nginip sakhon sakti. Umdai bagi turis bawa na nikin man kai. Mo to pi chau dut ka ba chau dut ru. Ya perkat lem na mata jengi nong rep. Makini ki yo ta hisin sisnam yo ni so. Te berjawan ma phi ba de ku kai no tolong ka pen yu ta. Mak jing kwa ngi long kin tiu ya nong rap. Te berjawan ma phi tang simidet pada ma penjulor ban pendu no tolong kalong le no ita. Jing rap stom jing ta buram yang ki nong rap api one bed ni pedang subai pi. Nim nong perwit nong tut me ya subha lem le kin mau. Ma harkit hodan. Pamdai ban penjulor ya usok nyam tra bapiyai nang ne na ding bapi nanong jrong sha dingleng kidor so yantra lese kinong dingling kindom ba yangi ba nong jrong usa iki turis banwan tepat lem nam ta jungiru ba so yantra ba harus rok ba piwan glong ba umdai bantang peti tamjat kemau ba ki psakun ki psa ya ki kun ki jung ki plate pule ki kun ki selong le lembau ni so yantra tentang kata wikale buanga nak kalian junga apa so nak kalian ki media testa ki weru ki turis bawan ya buram lang mo prakasi prakara pranong India ini buram lang kay ya kinong rap apli manam le ben ki mo to kulisibot